Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha ki saw aïom. Sa kawei pat ka jingïalehkai ba itynnad bha mynta ka miet ka la mih paw ha ka jingïalehkai hapdeng ka Atletico Madrid pyrshah ka Real Madrid ha Metropolitan Stadium, kaba dei ka stadium jong ka Atletico Madrid. Ka khana jong kane ka jingïalehkai ka long ba ka Atletico Madrid kaba ïalehkai ha la ïing ka la thep ïa ka kol kaba nyngkong ha ka minit kaba 4 lyngba ka bol ba la shoot da u Lino bad u Alvaro Morata u la shu head beit ïa ka bol shapoh kol. Wat la ka result ka long 3 la 1, bad lada shu peit ïa ka result, i kumba ka Atletico Madrid ka la pynlem da kaba suk ïa ka Real Madrid. Pynban lada phai sha ka jingïalehkai, ka Real Madrid ruh na ka por sha ka por ka la pynma ïa ki defenders ka Atletico Madrid. Ha ka minit ba 18, u Antoine Griezmann u la ïoh ban head ïa ka bol ba la cross da u Saul, ha kaba u Griezmann khlem pynleh noh ei u la head beit jlang ïa ka bol shapoh kol. Ha ka minit ba 35, i kumba ka Real Madrid kan wan phai biang ban jop ïa kane ka jingïalehkai hadien ba u Toni Kroos nabar ka area u la kyrwit tyngeh ïa ka bol bad ka la rung beit jlang shapoh kol bad tan ïa ka jingïalehkai da 2 la 1. Ha ki minit shuwa ban kut shiteng la ïohi ba ka Real Madrid ka la ïoh ban thep kol, pynban u referee u la rai ba ka dei ka offside. Kumta ha ka por ba shongthait shiteng, ka Atletico Madrid ka la tam ïa ka Real Madrid da 2 la 1. Haba wan ban bteng ïa ka kylla kaba ar khlem pat da kloi peit, u Morata u la ïoh biang ban head ïa ka bol shapoh kol bad ïa kane ka bol la ai sha u da u Saul ha ka minit ba 46. Wat la ka Atletico Madrid ka la tam da 3 la 1, kane kam pynduh mynsiem satia ïa ka Real Madrid ban ïakhun beit triang ban ïoh pynphai ïa kitei ki kol, pynban haba la thoh la ka sngi ban shah rem, ki jingpyrshang baroh ki shu long lehnoh ïehnoh. Bad haduh ba kut ka jingïalehkai, ka Atletico Madrid ka la jop ïa ka Real Madrid da 3 la 1 kol. Kane ka jingshah rem ka Real Madrid ka long pat ka kabu ïa ka Barcelona ban ïaineh ha ka kyrdan ba nyngkong ha ka miej ïakheiñ point hadien ba ka la jop ïa ka Celta Vigo mynnin ka miet da 3 la 2 kol. Katba ka Real Madrid pat ka don ha ka kyrdan ba lai da 15 points, ha kaba ka Barcelona bad Girona kiba don mar 16 point ki don ha ka kyrdan ba nyngkong bad ba ar. Ka Atletico Madrid kaba jop ïa ka Real Madrid mynta ka miet ka don 10 point bad don ha ka kyrdan ba san. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor. Te tad haduh ba ngin ïashem biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun. Audio Jungle.